la don sha jngai na uta u khynnah shabar ka jylla hapdeng ka jingpule ba u kpa jong i u la phah ïa i tang namar ba u kwah ba i Saphira in klet noh ïa uto u khynnah namar um don lad shuh da kumwei ban pynïakhlad ne pynïajngai ïa ki arngut. U kpa jong i Saphira katno u sngewsuk ka mynsiem haba u ïohi ba uta u khynnah u la long marwei bad u kyrmen skhem ruh de ba i Saphira in sa klet noh ïa uta u khynnah namar i la kynduh shibun ki paralok hapdeng ka jingpule jong i sha jngai na la shnong. I Saphira ha kawei ka miet katba i dang ïohthiah lyngngai i la ïohi ïa kawei ka jingphohsniew ba uta u khynnah u la wan ban wad ïa i bad ki la ïashem bad ïoh ban ïakdup iwei ïa iwei. Hynrei hamar hangta hi la wan mih noh u kpa jong i Saphira, u la tan noh ïa i Saphira sha jngai na uta u khynnah. Kumta i Saphira i la ïam lynñiar namar i Saphira i la kynjah eh bad palat ïa uta u khynnah. I la ïam lynñiar katba u kpa jong i u dang tan ïa i. Hamar hangta hi i Saphira i kyndit noh namar ba la kyrsiew da iwei i paralok jong i iba thiah marjan bad i. Namar ba i ïohsngew ba i Saphira i lynñiar bad ïam, i Saphira i la kyndit bynriew bad rkhie ryngkat ki ummat kiba tuid ha ki ngap jong i bad i ong, u pyrkhat, nga kynjah ïa u pyrkhat. Namar ka kyrteng jong uta u khynnah dei u pyrkhat. Ita i paralok i la sngewthuh bad la sngewthuh ba i Saphira i ïeit palat palat ïa u pyrkhat namar jan man la ka miet i shah ïohsngew ba i Saphira i khot ruma ïa u pyrkhat ha ka por shiteng synñia. Kumta ki la thiah noh ha kata ka miet, ka miet kaba hap u slap bad jur ka eriong shabar. I Saphira i ju pyrkhat bad puson ha lade marwei ba u pyrkhat ïa i da lei lei un ym klet kumba ma i ïa u in ym lyndet. Ïeit, kumno phi long mynta? Katno nga sngew lyngnga. Ïeit, nga kyrmen phim klet ïa nga. Phin ïai tang ïa nga. Ïeit, nga ju jaw ki ummat haba ïa phi nga poi pyrkhat. Ïeit, wat nym ïeh seh ïa nga. Wat la i mon i pa. Nga sngew sahnud, nga khlem pyntip ei ei ïa phi. Ïeit, wat sngewthuh bakla, shisien ka sngi phin tip ïa jingshisha. Ap seh ïa nga, ngan wan kloi sha phi. Wat tharai sniew ngam lyndet ïa phi. Nga kwah ban tip kumno mynta phi long. Bad phi ba ïeit nga kwah eh ban don. La bun ki sngi ki por ki ïaid, i Saphira i la kynduh bun ki paralok hangta ha ka jaka kaba i pule. I Saphira ruh i la sdang ban kmen ka mynsiem namar i kynduh bun ki paralok kiba ju ai mynsiem ïa i ba u pyrkhat un ïai ap beit ïa i Saphira haduh ba in leit phai sha la shnong bad u. Kumta i Saphira i sngewsuk ka mynsiem namar ba ha kata ka por ka phone ruh kam pat don, ym kum ha kine ki sngi kiba mynta ban ïoh ban call ban text ïa la kiba ïeit ba thoiñ. Tang da ka shithi kaba lah ban phah jingkyntip ne ïakren ha kata ka por. Kumta i Saphira i don jingmut ban phah da ka shithi sha shnong ban pynpoi ïa u pyrkhat ban ïathuh ba i kynjah palat ïa u pyrkhat bad in ym klet ïa u pyrkhat tang khyndiat ruh, bad ban ïathuh ruh Ba ha kato ka sngi ba i wan noh ban sah sha jaka ba pule, u kpa jong i Saphira um shah ïa i Saphira ban pyntip ïa u pyrkhat. Namar ba u kpa jong i Saphira um sngewtynnat bad um mon ïa u pyrkhat, wat tang khyndiat ruh, namar ba u dei u briew uba duk bad u bym don ka kyrdan pule puthi. I Saphira da ka mynsiem kaba kmen i la phah ïa kata ka shithi sha u pyrkhat. Bad katno i dap da ka jingkyrmen ba u pyrkhat un sa ïoh ban pule ïa kata ka shithi. Ïeit, nga kynja eh ïa phi, nga kynmaw tang ïa phi. Ïeit, lano kan poi ka sngi, nga kwah ban don bad phi. Ïeit, nga ïeit palat ïa phi, ngam lah ban im khlem ma phi. Ïeit, ïa kiwei ngam ïohi, nga kwah eh tang ïa phi. Nga sngew sahnud, nga khlem pyntip ei ei ïa phi. Ïeit, wat sngewthuh bakla, shisien ka sngi phin tip ïa jingshisha. Ap seh ïa nga, ngan wan kloi sha phi. Wat tharai sniew ngam lyndet ïa phi. Nga kwah ban tip kumno mynta phi long. Bad phi ba ïeit nga kwah eh ban don. I Saphira im nang thiah nang dem shuh, i mutdur bad pyrkhat. Katno u pyrkhat u kmen ynda u ïoh ïa kata ka shithi ba la thoh bad phah sha u. Hynrei ka long pat kaba sngewsih namar ba u postman uba dei u nongrah shithi u dei pynban uba ithuh bha ïa u kpa jong i Saphira. Kumta ynda u la ïohi ïa kata ka shithi ba u la ïohi ba i Saphira i phah ïa u pyrkhat, mar kumta hi u la leit rah ïa kata ka shithi sha u kpa jong i Saphira. Ynda u kpa jong i Saphira u la ïohi ïa kata ka shithi, katno u dap da ka jingsngew bitar bad khluit ka jabieng jong u. Kumta u la kum bitar ïa uta u postman ruh. Kumta u la tim ïa uta u postman da ki ktien ki bym sngewtynnat namar la kiew ka jingbitar. Hamar hangta uta u postman u la kem ktien, u la ong ïa u kpa jong i Saphira ba u lah ban pynkmen ïa u da kaba ai ïa u pyrkhat da ka shithi ba thok, ba un thoh na ma u da kumwei ka shithi ba i Saphira i kwah ban ïakhlad noh bad u pyrkhat. Namar ba i la ïeit shawei bad la don samla noh shawei ban ïathuh ïa u pyrkhat. Kumta u kpa jong i Saphira u la kmen biang bad khublei ïa uta u postman da ka sur kaba kmen bad kdup ïa u da ka jingïeit. Uta u postman ruh u la leh kumba u la ong ïa u kpa jong i Saphira. U la ai ïa u pyrkhat da ka shithi ban ïakhlad ba i Saphira im ïeit shuh ïa u, i la kwah ban ïakhlad noh. I Saphira pat i khlem tip ei ei shaphang kata, i ïai kyrmen bad khmih lynti ba u pyrkhat u la kmen bad kynmaw ïeit ïa i ynda u la ïoh ban pule ïa kata ka shithi. Nga sngew sahnud, nga khlem pyntip ei ei ïa phi. Ïeit, wat sngewthuh bakla, shisien ka sngi phin tip ïa jingshisha. Ap seh ïa nga, ngan